kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni naw khwasi kai channel siang bha subscribe naw manta ka jing pentip badon kam na galiang jang keseng voice of people party shaka bri wen yau trep bat shakinang shong shnong jong kerilum khasi bat jantia na ke banta la shai kesni ka khat khandai trik jong banai jamang ar jar ar pholai na galiang jang keseng voice of people party ka khot ka wer ya ki pai ba ya ki long kimi ki long kpa pat kham tame ya ki khun samla pa phin siang pha ban yami ranti la shai kesni shaka tai ka jing khot jong keseng voice of people party ka ban long ha parking lot hajan jong ka additional secretariat shillong ka por kan long khat rbj men sngi ha ka ban sngap ya ka ei ka bak na ka liang jong ka party ka don ban ong ha ka bai dai bat ka reservation policy lane ka star system ka bakta mat yong ya ki khun samlang kata hadin ka jingelang jong ki all parties ka bal palong da ka sarkar jala bangin sngap ba ka party vpp kan don ban ong ai halor kan ni kaman na kaliang jong ka party ka khot ka weri piparo ba bin siang bha banyawan la shai ka sni pat panyami renti la shai ka sni nam bangin sngap ya ka ei ba ka party ka don mat ong nak beta ka tei kaman la ka party kadang penlong ya ka jingi khi la ne kadang ya piteng ya ta ka jingi khi bandawa nak sarkar la ne kan pen senge no ya ka jingi khi tang gine gi kubor kublai shibun da pikwa ban tip company ha ka bai dei bat kene kaman siang bha ban wan sakhi la shai ka sni ka ban long hajan ka ban long ha parking lot jan jog additional secretariat shillong kublai shibun Wating pagbawating siya magngindam